Yo ke ba phi kwa de phiyo ya ke ba phi le ka jingta ka khampa banye ki kular busipor bar bor ya le philong kanuksa sikwe langba ka jingjong phi kan sep ka ba bonsen ka le sekatu pesan skemil de rangkat pat ka jing tristom ke ke ba kam simpor balong na ka daw ni haban ya sha ai por de haba pidon jingbut banle ke da ka ba sha mitre ayu ban thok ye ke we haba yangi kamra ye ka jingbut toy